Nyai ngo yu blay bangila ban bani kendo biang bat fi sa shi sen pat lengba kani ka program ka jongi ka bangi ai kerteng ya ka home session. Ban ngange scam na katayo siya katayo habangi ban wan ra ya kani ka program bangange bakalong ka jingker ku bat kalong ru ka jing mentoy na ka benta jong fi baro kibapet bat kibasngap ya kani ka home session ka jongi. Kalongyeng kadai ka benta jo ka imlang ka salang kalongyeng kadai ka benta jo ka jing shakri bat kalongyeng kadai ro ka benta ka ba ublay ula thau nado ka sngi ka banungkong haba ula thau yo brio haka kper eden ngitip ya kadai ka kana ba haba ublay ula thau yo brio haka kper eden ula bo yo u marway but kala banong ba haba ublay upet yo brio usungo ba ulong marway ulong kenja daina mar kata ka bible ka yathuru yangi ba ula shimpat ya kawai ka benta nau adam bat kata ka dei na ka krung ka jong u bat kumta ula tabdo ya ka brio bat ula penong pat ya ka brio ha ka ba kini ar kilalong kawai bat ki kelalong pat kawai ka longyeng hoi ublay ula kerkhui ki ula bless ye ki banong bakin nang roy bakin nang par bat kani ka longyeng kala nang ya na kawai ka pateng sha kawai ka pateng pat ban yoi bangidon shibun ba ki longyeng ka jing tmu ka chong ublay nadu ka sngi ka banung kong hi kalong ba ki longyeng kin long ki ba shakri yo ublay kamdei tang ukpa ka yeng kamdei tang ya ka keme lani om tang ya ki khon hadai ka jing tmu ka chong ublay bakum ka longyeng ukpa ka yeng ubalong ukle ka yeng ka kurem ka badai ka nong yarap ka badai ka nong sumar bat ki khon ki kti ki badai ka chingker khu ka ba ublay ukur khu ya kishi kurem baro hi kin shakri yo ublay baro hi kin nget yo ublay kin priang yo jisu habangi poi pat shaka benta ban ong shakri yo ublay lani ban priang yo jisu ngakren ya ka jingka arsin kamdei ka jinget ka ba hiar pateng nano re nano hanrei kadei ka ba phi sngo tho hi ya jisu bat phitip ba phidon kam ban priang yo u ha ka jingem ke jong phi phla ye ki pop ki jong phi priang kum unong pen em ba phi priang yo u kum utrai jong ka jingem ke jong phi hakani ka sniro ngidon hakani ka wei ka longyeng ka bala ker khu do ublay ka longyeng ka bala IT yeladi shau jisu Christ ban ngangai scam kat bangin nang ya shong kat bangin nang ya keren bat kani ka longyeng kan long ka jingker khu ro na ka benta jong fi baro ki ba sngap bat ki ba pek ya kani ka program ngidon hakani ka sngi haka longyeng ka jong iba kershan bat iban mo ngi khot e do fi kong mem ngi priang so bhai fi hakani ka program ka jongi mo nyai ngo yo blay ba fi pla ya ka por bat kam tam ba findon bat ngi bat ngin yo ban ya keren bat phi ban tip ru shapang ka jingem ku jong fi ka jing ya lenti ka jong fi bat kum juru ka jing ya dei ka jong fi baro arngot bat ngangai scam ba kan long ka jing kerku fi long kum no ban ya kam long relax dei na ba dang sedang la ka sedang de pinum long relax dei te hoi ngi ko aban tip shisha mo ya ka jing ya lenti ka jong fi kum ki khun kristan dei te hoi ka jing priang yo try nong kong ka dei na fi ba karshan dei te ngi ko aban tip ya kata han rei shwa ya kata pat mo fi kum shikurim mo ka jing ya kendo ka jong fi baro arngot pilaya doni ki khun ki ti ublay la kar khu ka jing em ka jong fi hakani ka program nga kwa ban phai shwa ya kata shwa bangan phai ban keli mo ku ka jing em ka jong fi shimet namar ngatip shwa ba fine wan lang ka don ro ka jing em ka jong fi ka ba marmet kam tame ha ka por ba pim pat priang yu utrai hari hakani ka por nga kwa ban keli shwa ya fi baro arngot mo ngai baro arngot hi bi fine ya tholang ya ka jing em ka jong fi baro arngot ka bana shalendet hado ba phinde ya poi pade ban long shikurim ban long kum ni kum ba fi along menta ya ka jing em ka jong fi te haban kong te hoi ni la ya ithu ka tu kan ni por ha jing long samla te ka jing ithu pag long ye ye perlong ye dong ka jing ye perlong mangabat imam te imam to por ru idon lagi jong ki
friend circle mo hoy parlok jo i Follow chị lòng mua là friends em tiếng không ada nak jong ni tengah beripat long tak kecil jeng ni long ya setelah lu kata mengia share lu tak problem sai bon teng ada mai hano no relationship don kecing thut thì lạc lôi bằng phone ni nga yang pitch ni ni long ta ni thai long ta te nga rong yo lại sim em chum chum long ta kren công ta ong công ta batai công ta kan yo ti ngi kecing long serang kecing long công ta terkuncu hi tengah harus sebut orang adon kono problem sekecil em temut ba nomor ngamdon lock close friend kan thai chino no tengah dan i hi tengah ri i be ani long ta itu be em pi de công ta ngi share công ta kan the problems long ngi solve i teng ngi ra you were best friend gang Thôi. te công ta hi ka ya vậy ka por ya công ta te Kadai duk haki por bang ngidangnya samla tu. Te ka bomot iba kersan di internet ya no ru. Ila ya tu bet yang. Kata kadai ka wei. Ka bai ila ya tu bet di internet do ni ngai internet itu perlok jongai ila ya tu bet. Oi dan perlok jong pi ba. Na duk menchua mo itu pen ong na pi se. Ka pelong kum taru te na haki por long lampat so tu kan. Namar ba ngaru am dan jengbut hire ini amal wish long close friend ma iru im dan jengbut hiru ya nga kadau I share bet iki iru ma namar ba kumba i yatho mo fi don halaka jongka benta namar ba fi don parlok te mo hoy de fi klam yo poi perkhat pat hakano ko rukom gen ban ya kei ka ba penlong pat ya fi ba fin ya poi pade ban internet ne ban ya ne ngam don kentien bangan ong hanre kumno kata ka jinga lenti namar ba okay fila ya dei parlok fi share so fi tip bahasa phangi wei kadai ling ba kata ka jing ya share ka jongi hi ka ba iba kersan pade isat pet kan yang yong ni ngai sen ei ba te yang namari ka ei ka bang syam manga yong ni fi fila don close friend kat tus nam mo menchua adon itai wei perlok belai close bat nga adon kum bash post nam i yong menta fi hab start biang na do nursery fi hab start biang a b c d biang yong ani finyo senrang na ei pade kan ba fi hab ban sedang biang la long we sky tu ka time mosh post nam kam de ra ka ba kai yong menta fi hab ban start biang a b c d biang tiba kersan pada nak kata pada isu keren kai deh yang treno yang akan pilatip lupa boy te karu kadang buat ikan kai kan kabyang himo ada treno e piru ka sulong tang hai ita I jingkran bangaru ngakam sim serius ngamtip ma iru ikran isim serius ne kumno ne ka supenlong kumta na ita pada ijing yakran kai ka supenlong pada bangin long close bah bania so bangin so tu ba dala long close pada kum tu la sang ban wan drop yang ban yu nang tu hiken suki kan sa penwan ni bangin saya iwe ban so tu ba blay ula thau fi tai we takan ka ba penlong kum ta namar balai ha ka iu ka jonga hi ngasham bang ka bang plan te ka bang plan am bat ka ba plan jong ublay hi am ani kamlong kan nga perkhat bet bakan long exact kum tu bangat mu hendrai tang hapo si klip mat hi ublay pen kala pat de kum tu ngaru ngampoi perkhat ya katakan bangan poi hi bat I ba kersan ru bakashan fi pat ke ka pelong ye fi pat ba fin ong kum ta pat em ga du kalon ko de bang nilai agap atau ni benai mana bang orang IP orang ni man long di tengah-tengah telefon shoot IP ngat phone IP selesai nang wak semua shoot itu diaพี่อิมเรากระจงngam imเรากระจงngam tempur kamu tak tapi semua kamu tak tetap itu kan tu lah yang tu ya tentang phone tadi part tu tengah part sidon macam kenjak dong ini kulit ke kamu start tu te hang tai kan tadi nang tu part terlong ba nang sa phone ni nang phone impact dan si para kami mah dan kempik hilih apik we tahu tengah ni kena pi tak bang trek kena langsung jing bakal dia nang tai kan nang tai dia buat nang tu ngah phone biang te ngisi keren ni lahir ke kai mah te ngam tu I so kumua ngah duk tu ngah so don ni te feelings ni khandiat na temang orang ngam dia macam chance bah yang adu pada perlok bang sutanat patel saya ngam yuk perlok shoot di we patam yo lang pen I kan nu patel long yo baik make accept lah nak jenjang ya dia pak tu kum tai kan tengah kan mau na yang jong piru mo
long gila aktif hite yang kisi i kan yang na yang jong bakarsan kisi i balita i perlong kisi ong be ani gitu te lanu thai kin ya tho no ma im ju poi perkhat na yang jong i ru kan na mar gila aktif kan yang man ngia sa na ngi hang ni hajan te long ngi i be hi mo ka ba ngayat mangate bat nu ngayang long ki i be hi na yang jong i bakarsan ki man i jong bakarsan mo si ong gitu ru ki ong ni ngim ju poi perkhat gitu ru ki long kendet men mo Siapa waktu kupur bala ayunan lah ngalap don bisnis muri ru hari perlu tengah kilengol teh ông memi ya kelus bano manta milik cash no ông perlu tadi ban orang tua te jangan kat ndo tala ya poi siong mit i te dia ban orang tua patla kensan bet teh bang bahap man ya penyebut no kan ya thot teman no ma ba long ni la sang armet ngoi la armet Tang ta gitu hari orang tua bang penting iki perlu orang asawan ba itu teman manga aduh dia siapa ya banu itu ya banu itu oh mai pun ketianar kok bang siapa lah ya Haban ong mo ba kadai ka jingbu renti te. Kadai ka jingbu renti nama kuman shu ong mo ba kershan mo. Namar PP1 na kata ka background mo. Pimpatip yo try pimpat pedang yo try Henry minta lara ngikren mo. Kapamot ngihaban ong gumne ken ba aingo yo blay ken ba fi ublay ubo fi baro arngot te. Lara mdei ba kershan iwan hajingem jong fi lara fi film don hajingem ba kershan film long ro kumne. Namar belai iba kershan ho hadien ba ila pedang yo try piru fi kloy te ban bot. Te ba bot sien haki families lani haki long yeng ka ba ba ban yo i gadi kani. Ka jing pun ko ngo lani ka jing pandemi be kam ta me ha ka jinge. Ho ngi se yakran ba iba kershan mo ba kum no fi wan pat ha ka jinge. Kay ka kabajia ha ka jingem ka jong fi. Harai ka ba ngaso tanar par ba ngayakran ya kani ka kabashadien ka jong fi ba kum no fi ya kendu. Namar kalau ngaba phala shisha. Piklam kuate bania don be. Henry utrai pada uan ra ngahaban ong be utrai. Wat ada pimpat pediang yu utrai ru henry di utrai pat mata fi tho barong de utrai te. Gangai bakershan wat kong memmo. Yang tharai numdan mono basutho ya fi ibe. Bania kai ka ba fi tho ibe. Ninam. Namar shwa ba fin shim ya i pladap te blut te shpang jom i. So pimdon te kai ban argue. Lani ban complain lani ban ong ba fi klami thu enga kata pila buri enga kata namar teng ki don te kum gitaru. Renga nganget fi sia te fi pediang an ka boso tanar kolong kumne ba fi kloy ban pediang ibe akatu ka bentate akatu ka rukom klem da pet ya ka basyadien. Bonong ba tip mafi kumno mensyua lani mafi kumno mensyua piru fi tip lo te shapang jong ba kershan te piru fi pim ong ba mafi mensyua kum ta menta pade nganget mo hadu menta ba fiat gani ga jinga alenti te nganget pim jua surut rem da ka bakan mau ki background lalong no komedi mo di ka ni kan mau te mafi mensyua ba itu kum ta kasulong ban ong ban ya dom te kam don ka jinga dom. Tabo fia kan mau just imagine ba fi long comedy de long ban ba fia keren bon ong fi kan mau mensyua por ba fi dang itu fi long kum to fi long fi kum ba long it's so sweet long ka ba long ngo tanat ya ka family ka jo fi kan ong kham diar fi ban yo ban pediang ha kata ka rukom ru kham diar de re aingo bangange scam ba fi long loyal pade ha kata ka benta hadien ka jinga shong kha ka jo fi. But I ngo yo blay kaba nung kong do kaba utrai ulale haka jingem go jong fi ula apen im ya fi ba kershan kumbang ngitip nung kong do open im ya fi but ma fi kumukpa ka yeng kumukle ka yeng mo fi lampat ya i kurim pat kumjo ya ki khon shakane ka lenti ban ngin ya keren ro mo hagan go rukom namar bangatip ladang isuong bet kum tas ngusuk banai kalong banda sasngap o mo fi filap diang yo jisu filatip yo utrai bar hadien kata piwan ban kren ngatip kalenti kan umdei than ka besuk han renga ngai scam pada ya ke ka ba finia tho ngila ban ong bakari ka jing plar o ka jong fi
haga ni ka sngi ya ka ba pi pla bakan long ro ka jingkermen na ka benta ki ba pet bat ki ba ska bat kham tam na ka benta ki long kpa mo ka don kam nomor bun cnm ke ka bang yu i te haki jing shakri kata ka long yu i be ki long keme karenem ne muzim yu i ki ba bun dan yo hey ro babun em pinilap be di ki kentai kishen rang ki khamduna te okay ngim tip ya kadaw mo ke kadaw maybe kishen rang ki khamda kenji ken shwa ki da parkhat shwa kim jushim ya karai ka ba wood ka emotion ka jongki mo ka jing snow ka jongki ka khampet kala bande kita ki daw henrai la danga pet pat even shaka hima ka jong ublei haka hima ka jong ublei ro kalong kum tahi la dangi pet phai na ro ka por jong jisu ro kalong kum tahi ngiyo i gi babon kidi ki kentai gi babot yo jisu kidi ki kentai ki badon haka jing shakribat ki kentai ki long shisha ka jing kerku haka hima ka jong ublei ngim la ban len ya kata Haringi snow thopat ikirang ba ro ngidon kam. Yai ngo yo blay haka yeng ka jong pi mo fi fila de nengkong bala pediang yo jisu bar fila ya lampat ya ka yeng ka jong pi. Ba kershan na takadaw ngan sedang na fi. Haka ni ka por mo ngan sedang na I ba fi nia tho. Haka no goro kom mo pinia tho ya ka background ka jong fi. Ka ba PP1 bat kumu ka jing ya lenti ka jong fi. Te hỏi học vấn con quan là lòng giang lòng bầm itu Yesus bầm de Kristan te cũng ta cái ya cái por cái singi haji long khana haji long samlang tu te cái jing kai bang ayo cái David tang ni mei pa te long ngam yo jing kai ni tai te cái David tang na ki an bật bai chi hỏi cái kai cái baba cái pen i cái lenti cái baba hi cái jing em chonga te ka rang ya cái por kum tu pat te lawan cái jing long samla te hata cái jing long samla cái chonga pat long ngala em cái em perthai number hoi ngam em jing perthai long ngale cái brokhot cái bom smupha ya la de ha kadi kabam bat parlok ikam tu tambah kata ngaburi cái yang khang mai mai pa cái nong chep Obviously lah dah kitip tu. te rakyat kum ta kan te hadir nang tu pan kan ya kisni ikam tu te hoi kadon ki por ba kilap ni yang ma kilap ni yang te hadir nang tu la seneng kilap ni te kata jing seneng jing i jong ki pat tolong ba nga pat long hayat ba khamon la de na ngam ju kham ngap te hadir nak long million long melan lai non chu ta jing ting lo te ngala ya ka jong common ka jing em de kum tu te karang ya kisni ki por kum tu pat te kalap pai ka jing long la kham he na ka jing long samla te ngala yo kurem te no tu ngala yo khun te de nang tu pat te ngayo lu ka kam ka bang ha matris jing ai na la yeng te kat ba ngang yo ka ta kam balong ba jing ai na la yeng kum tu pat cái chính phun soi là khăm buồn, thế số bằng xã mà rồi, hàng ta cái chính phun soi như thế, lòng vấn lệ cả lòng xúc đấy vấn lệ cái mà bà lòng đôn rồi cả mà, lòng lại chính ai đi mây pa chính ai đi purim, thế hal itu kopor bằng lệ mà cái này phải ăn ngồi xong với mầm đôn bị ý thôi muốn rồi, langsung lại đuổi pa ta, thế hak ta cái chính em trong ai cái kerja perthai kum tu tengah layak kelenti long ke ba, langsung coba imam perkat ada taruh te ma wala kata ru long ti por bun teng dale ke ba snieu dale ke long ke ba mi hap ke jing imbriu kan bun teng ke don ke jing bobi ke don ke jing kuslai ke jing em te ngap ngisi perkat yang kan ni boro ingi em gum ni semua boro ngapai kini ke perlok boro ke don ke jing kusai don ke jing bobi tengah ngan li ngam ni lai tengah em kita ke jing em gum ta ben te ke dei ha ka wei ke sien ke ba de hosnam arja ka khandai te cái hôm nay mía há là sự việc hôm nay mía te cái đón cái cái por mustep te cái bang nang pek mobile nang pek YouTube yang tu te kum nur ngom klik cái video trong internet te nang kum klik tu tengah apek tu nge kini kai kini tengah ngepek tang 1 minit kan na ngalabu na mobile ngalakhin na batia nak trikam tengah le face no ngam pa ai kan bolong bangan pek te dia tang lawan phai pad demiet te ada chat biang terus dong kum tu terkejar kat kata sengiru long bagi don ki perlok ke besala manga ki medon ngam kan mau ha ki le dong kam ne te pilih ai na te hata ru ngadon morwe te dia nang tu pat te lapek mobile tamba long ma baro si sengi ngadon po Facebook pun tenda duna kam lapek YouTube baik te kata ngal apo ye ngala scroll tu i pala de pet tu prokhan te kapoi tu video ke bangan pek tang kendian te nga su anda pek kai ki keren yu kini ne tengah klik yang tu video ngarang kan mau tu video hadung ta ka kerteng subjek tu video de kecing slide mundur kan lain ka kepai keren di pastor bente pastor ya dindo jadi nang lapek tu video ani langsung ketai mun siam jonga
Te hadian nang tu sangal apek he kempa kak san 40 minit. Te ada hadian pat ngal sutu kala tak boleh musim sungai ngabu no kampek syua. Mar belai ngam sunut cu ban pek te. Kelawan sajing pun kenduk musim sungai ngam sunut cu pek. Nga ong te lek nom ni. Tang pek yo pakai ni kadi tang jing jaran khat. Ngam ni le no tu. Te dia nang tu la de cuti la diem tu tang abam tang thia. Te por bakhim step pat. Ta la khim step tu te kedai hi kacing long jonga man masun ke tare mobile fa hi pek mobile pun tai ke school ta apek jing roi apek elas ngap e tu adin ko poyo po tu ka ibang tu video adin kan semua ada pek men pun ta makadon sapat tu ngam kan mon man pek kut niat ya tu video pak ruan ngam tip kadon sapat tu pa adin nong tu pat nga ngam pek nanya adin tu ngam tre pek tengah pek segi tu ada nang tu apa telah phone ngak kan phone ke perlok tu telah phone ni kudam jongar ngak kan phone ni ada apa la syong kum tu ngamuk man ngakam pat le tak kapor tengok ngak di kecingkran ngasngap akan mau yang tu kecingkran bamnen miet kepakiran hak tu ka video ngak ni sebut kalau ngasah kum tu mah sebut ada hanun ko pom tu jolong priau ada kelat no ni ngat sat du job derek bela poi baik di soi ru ngam tu tengah 4 tertib hari long ba ki ngi so ki keren tu video tu long ngasimut bi gede pitang yang teh kristan deh te kum yang ngabang 4 priang yang ngali le ti fidang jingai ba yang ngali tu do juma su sunda namar ba ma phi ka jing tip yo jisu ka shulong ba phi tip yo jisu badai yo kindiam kristan namar ba phi phim don hakata ka jingai te mo long ngala ju so jisu mah ayu so long ba ki perlok Bayi le jing seng beli engat semua. Tambah dia pakai te mangan pedang. Jadi. Mar pangawan long humta kan long naduk na yang nasem long gila don tu tama. Jing long te ngar ngabut beki jing kai ni yang kan. Te kakak bai ngamang pedang tengam juk kwa ban pedang. Te tip kumdur shu klik tu video foto net. Te humta he. Tadi pat kalawan man jing ngong tu man siam. Tengok nga man pek dah sana pat tu. Kira keren iu pat dia pat tu. Kalau ketika don gejing ketik min siam dah man pek. Wala dah ngit makan tu kuat lah kuat pek teh. Kuat pek tang lapek tu pat tu tengah satu syak ni tak saya min siam jonga. Tadi tu ngapu saya pang nomor belai. Ngam solat di museum. Ngasung tu kata jing ling ke museum jonga teh. Nomor kata jing ling museum jonga ru long ba. Kapan kemau tu iki bro bangalale jing Kapan kemau lu iki bro ale jing ni yang tak tak sang sebut betai kata kami museum tu ngam pek kut. Kan pek haduk mendakut tu video kita umat lah jauh. Hata po kamera bang syong hadir nang tu lawan perlu ngale ngam sunang ni isu ngambar ut sipo resrum syong ngalok LD tu. Kalau LD tu ngapek di khmat sawi saung nan do cak di saung khmat kan penyobi no. Te kum tai hadir nang tu te ngalak kham thanda tu tengah la mi tu yong le sak khmat bang batak khmat sat subon. Te kum tu. Te dia nang tu pate ngang spek kut ni video pat kut ran sak sekandian ngang spek kut no office. Tadi empat tengah lino si office tengah li jing tray te jarang kat ba tu singiru long ba hiduna ki staff ibun gali khas long ki office ai ro te nak duna brio ba tem don kam ha shu ira tengah apik kut video ngapik sak sekian ni apik dia mas nepek kum tai kum ju ira te jing ta men siam baik ong baik ngadai mali kenduk ini pastor ngadai mali kenduk kana menganyo jing tip kana menganyo jing syai ba yanga la nam mat nama kini jing le jonga te kala terang tu mesti ngong angan lek nyok hiu buat hi te kum ta hi hadi pat ladam wan breu tengah lek kiu beng sedrong sport restroom tengah lapet mala shu sau khmat bet ta jipin kundu long shu mi ka mi itu umat ta te mas mi nang tu hi tu buat ngas off no PC buat ngamare kham kran chi no ngakran tan ni staff syong jan jing khang syong ngani no silong mangan ngam pergi am kwa man kran tan te mar balang hap yo tur yo hai kot hajang falia te kum ta hi ngakiu no buat semua kira semua atau pusong semua lah berkat itu macam berkat kebaan ni babon ha nanti kenduk pastor lek kentang tengok ngelak kuat memperbuat dah ngam sola up syuk kan te tempat kata kamlong ngam ta ngelak poy ta singka blok ha poy sadai ko dek teka blok long breu syuk ra ngani lanu kan ngot poy ngam tip ke pot pli pot kan kan macam sebut je la bakang no poy nga te ke poy pot nong thmai kadang cross apa mo boleh kam tu tengah hari nak kerja, nampak ngam tip office potong don hai. Tengok orang sebut nang syong dok semua sebut ngam tip yo kelatam ru ngam tip tengah hari nak kerja ngam apa ya kerja ngam cuklin ki brio.
Tengah klinik beliau tikidon hiba tip kibatai dan bang tip ro. Tengah asia lah ya untuk hari nang tu pat long batai sto kiu ya. Tengah apa yang tu malah terang masnek ngamundur nga kalau masnek ni kudu ipu sto ada itu ngamut hai pemdon beliau lagi. Kalau apa yang tu masnek di don beliau tong syong teh ada sekidon lain ngut aswa jonga. Tengah syong tangi tai wei ram ba long dik sikit lain ngut ba da don lupa sih kok kamera. Arpo minit pada ani lo nggak tengah nuduk sepuluh biji yang empat bami tengah itu wir arpo minit pada sini wei terlalu su tak lawan kita kejengkeran apa ada nut ke sana lah biang mak klik no sewan nasihat sis ngiri yo ni pastor bener ni lah biang klik no siang lo nak tangan tekawan pegawai ke soram ke bang baik abang nak terang duduk menem nak min po face long keloi tapi dia mana up baik mình sẽ dội sang cái chừng lần mà mình sẽ dội sang cái chừng mà bị bom mình sẽ xong thua không ha tuh nilai dengan up start bet nggak syong main tuh nggak bet kita nggak kemau ke dia ka up kendai terik mana mia cuma senam aja ke kendai ke di sini tuh dia masuk dia ngisi wantai seluang hadin kutu dengan layu urung kamera pastor kutu tengah yuk kan ban batai ke bang siam lagi yang dia hadin nang tu pat pastor ipin i nak tin jung belai hi ya ke jing i jung belai ta ya ke jing i jung belai bat belum belai bukloi ban map wan khang siประเทศnam ta jong nga so thu te bade be yang nga te bu wan hadin ma tu karang nya ki jing selok tu pastor le long ba ke de bi phi ta man sunget chu priang be te boleh map bu map ke pop ru boleh bu map ke la map lut ba ro semban hang tar fi ke ta mensim jung am kolong bekendek ta belum ke dia Allah usah sebentar te hantai ngal atrang sang ong baik pastor mentai ngak kloi banget ngak kloi pediang te hantai apa ngal pediang kum tu utrai te pastor ayo penduai hari nang lami nang tua nak bawa kamera stu sya kata kejing kemen kata kejing lu deh kapar ngapat ju amat ngono mangan batai ru ngamnang ni man batai kata kejing kemen ni lu ngal ami untuk kamera ngayak nang sombik mangan susat untuk usulot ma Kasih juga jipen em juga mengapa jutip teh long ba ujisu lah aduh tu teh map long kata ru long ba ndai jing ong jing pastor nang hati jung beli pipin i teh te long dang ning kong ngam jutip ba kata kati nu beli kalau hadu kata teh apa kebon don bor sya ken kebon kata ka jing em jong ngam kebon kemen yang ngaro te kada tu kopori te ngala syong de taxi nang te nong thmai tak pu syong taxi ngalong mudi kum ba don hasun baik kata jing em ngam tip don blog ngam tip ra ketika umat sujau ke umat kemen baik te melap be song la poi umat pran kum tu rum don sekali ngaya nak kejak long bayak tu sun baik tengah poi sia ngah kami tu ko dem te ngalong normal mo julong tengah kami sif ngah kemen baik tik baik tu te dari tengah kadian pat kesni ba mag day friday satu dia teh hari Sunday pat la kan mau pastor la i wearing aman sipo jing sekri kedai pun ko arang teh tengah rong la akhre ni la kendetnya finish boleh jiseng la kendet an bang long ba ngali don kipor ki kambrem mo long ki ba ayu long haying si don ki kena si irap tu kan si don po mengiring kabel si don po peternet tu ta si wang si pet pagin ti kena pa salam ngi long i long kristan mo si pet pa long jong kan peternet ngasong ni siati pet biet yung tu kan ong ta long kita kemensip tu ngam ko bolong baik isyarai bete dah tak kasih padam ngapti ku cipta kalau tra duduk bang kita jing sung i jungai pesur bentai kepala long palat te naduk kata kapor ngapoi mana kapor spo nong thmai stai banyak kendoi ban selok barang kadang long niu long thmai ngapat tip hai ka tinu blai ngapat sung ngapat jupet bible ngapat jubat ra yang ngapuli ngang ta kapuli tapi si ngapuli ngam stu ra tip ni kambot klinik ngam stu teng halik kedoi la yo la pensyai mi rung lagi kadang pat dengan mangan puli long mangan pat sung thu wa kan te hang tai kan masuk sya ta ke jing i jong blai bang yo mat nanti ta ke jing pedem Ngaku aman keli kum nemo ba kershan long hakas ngi ka ba pipi yo jing penem piong kan utarik kum to tarik live wi tarik me life wo itarik umi hajar kat aja kanda kan shwa ya kata mo long kala judon nem ko por ka ba pila ju ya selok bat no spang jisu kris ne don balaya selok bat pi ne la ju peni ne ka tenu blay ne ka jing tip jong pi spang jisu ka shulong bet
Pitep bau Jisu udai wei na ki blei. Namar kumba ki babuan ki ong mo Jisu udai don ki ba ong Jisu udai wei na ki blei. Ba tang bau udai blei jong ki Kristan. Namar ba kumtahin ong mo. Ba udai jong ki Kristan. Te pitep yo utang kumta. Ni kala judon por ba. Ladon ka por bo Perlok. kumba ka por wingi nang ilik kelas es perlok ing tu. Te gidon hi perlok ki balong ki pelajan sutra gitu. Temba ya gitu ki perlok par bun teng ngam ju kham ya jan nama bangam ngam su di jumbat. Ngam su jumbat ngam su long ngandai don ki por bang asit lek baki te kila es lo lai keren ngam tu kama kata kajing im chunga ngam su long ngam enjoy te baki. Oh. Enjoy itu kalau juga pertai ma dia ngadong bang pertai enjoy gitu he. Te bun teng yiki ru ngasit wo dong ngasit wo nian tang be. Cũng nô blame don khôn ngong di khôn blame cũng nô blame don khôn ngam nget ya ta te ong ngat ang nget tang wo blame nong bo nong thao ngam nget pa no no kata long ke nget kata ke nget long ngomong la yo no don hi Cái đấy kata. Ya. te ngar ngai yeng kata hi nget te ngam ju kwa than ni ra mon don ba ya slok ne mon ba ai tu Kababot pimpa jukta ka Bible haka. Jingim jong fi hado ba pinda poi sipo. ki aju don mo ki ba hayeng ngam tu mar ba hayeng jeng don ki kini jong ngari belum Kristen itu sit idea for Bible untuk teh tu Bible kasat untuk hi so plastik untuk jangan ngam dia Namar ba kampadan ka jing kita tu mo. Namar ngangej ba haka tu ko por la dade ba fil ajubor ro pinum sunguthu. Hanre kata ka tarik mo bonai mi life way tarik. Katu pat ka da ka way pat. Namar ba ka jing kita ka jong fi lani ka ba ublay wan ban kita ban pen kendo IFM kadai kata ka segi ka ba finum klet ka jing em ka jong fi. Par kumbo fi ong ba pimpa ju yo mate ya kata ka jing kemen. Pimpa ju experience te ya kata ka jing kemen. Pat kai ka bangala ban ong em dei tang ki balamat. Dei tang ki balamat kila ban sngau thu. Fi ki brio ki ba yo sngau dei kila ban keren halala ki jong ki rukom halala ki jong ki jing batai te handre nganget ba ma fi fin ong ada filamat fin ngau thu namar fi ong mo men chua yeng jong fi don kena ba yarap yo fi pe je ki video zo ka portanet te fi ong kan de ka kam khle biet te even hado mentaro shibon ba te ki ong kan de ka kam khle biet la ni kan de ka kam long shibon ki ai handre da fi dalamat te ka ba mot fi ngau thu pat ya kata ka jing pen kala ha ka jing em ka jofi to filas dang manwan pat shaka jing shakri but kum jurup nga kan mau fijuan ban kendo i pastor man kapor namar ba fidon kampat ya ka jing pen shai kum no pat kane ka jing ya dei ka jofi bat ublei nani ka jing pediang ka jofi yo Jesus Christ kum no pat fiwan ra ya ka pat sha iban pat ba iban intip pat ba mai pat ba in Congo namar banta jong iru kam dei ka basuk phiru nganget phiwan ni nakajo ka background phiru phiwan phimte piru am shpang jisu pan nga tharai ban phiru klampo snio menu ba karshan in shim kansan ya kata ka decision and ngala ban ongum ni kadai ka decision ka ba hedo jong ka jigim kadai nam dei kadai ka decision ka ba hedo namar ba kam dei ka basuk phi nakabenta ki khon kristan hi ban ong pediang yu jisu ngadang sotho bakadang kambiang hari nakabenta jong PM it's a very big decision but kalonggieng hi ka combine lang te kumno par ba karshan phiwan rai ka khubor sha i dengan sa bo hantu masuk pedang trai dai te hoi la kemen ha adon sa kajing lai doi ha jing em man siem e bro khan te tang hadian lais ni sos ni pan klim một thì bom thì kalau nak yeng chừng yang ngai chừng mei pa ki man ki parai te magi kem priang thì lại dom yang nga thì oi nga ba mem dei shu ban net iseng di shu nga em sama ala rai bar ba ngadon ka jing snow te bakat yang nga la ma ini kepop te ngam sukwa shu bangan pai dien di snow ro te larang akren kum ta pat kenang pendom shu yaki te kar poi ruput bakim keren shu nga kila kentat sebenarnya ti ong bet ba nim kwa shu men ikon dur chong ma what you want shu shi tengam ju kham ne shu shi yang mangan dalai makna ro masyulong murim dom keren dom bapai te wala kataru ngasit smart men yo malah saturday li si oye ti email po song yo ngasit kendo email ngali kro be tar li kro katadang ani ka ba te ngasit phone ni pastor bon te pastor ong beli kalong kum dia ma
mình xoang rồi mà phải cầm chú long nè rồi mình ta phát sẽ cần tạt nghe ngon bún teng sĩ bún nào bộ mình xem chúng ta đấy tuh sampai start hai nói sedih ngapa em cũng kan phai điên kan lẹ biang itu kijuk kamu kak sebenarnya lẹ biang kamu juk mah te kata he jing lẹ thì ngai ai ngộ pada ya pastor ba ipin ini tin boleh yang peti Malaysia ba ye ne ba te kamu tam pastor yang keren busur ke ba ngai ni ke ba ngap kan sosi lagi jinjat ya guys siapa sih biang ngai siapa pastor tong ngoi không phim siapa te kamu tahu kecil juga ngai siapa te hai jing siapa kamu tahu te wat di kudu yang di ro ali jing sang ek tu tengah ngoi boleh pergi kun jangan ini kong ngalik hafaz dia te ngalik marway jadi empat khi don kuon kan dugon don lain kan lại ngon kan thấy thấy ar shin bai way te dia empat hak next on dia buat ni kun ngapa apa ni sih ngon ni sang ni kuat lang ti lai wan lang tu thì ini ngai wer hi tahu yang ke hi te nang tu ni le kali hi te ali sang ayo pelok hi kun tang ayo ai lam lang tu kum tai ga ya ka por tu te dia pengasit ka ba ngayo diang din yung blame po hijing sakri kam tu kan hi ngasih yo mani keren bat i ngasukran keren tu ngapit non teng don teng isngap don teng isngap nang ngasukran keren tu ka bang akan mau ke jing hikai wang yo te hadin nang tu pat te ngam juklet pat apa ya kata rung haman ai ngoi kan ya putra industri lembar ba haman lagi dang jing seng duai kam tu ngasit tho tu ti himat jing duai teng ngasit ai ngasit kimat jing ngasit tho hi nam ta bo boleh yang kata ikut dalam jonga bagi yang kesan jonga he par ho yang di tang ta jong i te ai ngoi boleh ru ba kam slam hi pat tangkat noi he boleh la cuba ta ya ta la kata bari i la kata i ngasi i la kre ngapin si yang ni jiseng hadin tangkat tu kan pernah hi mo daslan ma fi pat iban cái ba finia tho mo ilaya tho iba kershan ya ka jinga lenti ka jong i ngatep na ka banta jong fi kum ka kurem kanum dei ka besok namar ba nginum ya keren ya ka jinget ya ringin ya keren shwa mo ya ka ta ka jinga lenti ka jong fi ka jinga dei ka jong fi boro armot pilaya shongkha pila don ki khun ki ti ba kershan ila plai ya thu yong ka jinga light ka jong i mo nginum ong ya light na ka tinu blay namar ba haga tu ko por pim patip ti yo blay harangila ban ong pade kata ka jinga mon la ne ka jinga ka jong ish ka perthei bat ka jing so ba jong perthei nangit na ka banta jong fi kam dei ka basuk te namar ba pitip kum ka kurim ka num dei ka basuk pila wan thu pat ya ka jinga lenti ka jong fi ka jing so ka jong fi but hadien ba ma i pat i ong mo ba ini jeseng no namar ngamtip menu i share ya ka experience ka jong i bat pi hare at least ba yong le jeseng no kai ka jing so ka jong fi la ni kai ka jing kali namar ki kan thai ki kham long deep kim ju long wood dei nem ni thu iban te haka jing bị khot hi i bak shan am yang ban jeseng tengah akan det tu ko por ha mi lek tengah lingo kan mo kum no kum tan jeseng namar ila de ya thu shwa bi la one stage po internet office e te bakum ta ti la thu yang ani bakal adon kata kan jing kum ta hi kum ba ila ya thu hi na du mene te hakata ka por ba yu tengah ngan pet shwa ini ngan pet ni badayai ni shulong tam tas ni kan long kum tai kan long ta te dah hadian bade yo kan jeseng ho he ni jeseng ngala kan dit oh to biang hi biang te ngala kaman pade kata ka dei ka wei ka ba pen kaman ha pade yang akan maksud oh hi banlet jeseng te ani namar blai ngi shedon ka por bang ya karan te bang ya karan ngi shi ong ni ni long sa ni num padang shu mo yu jisu ni shi long bet kum ni te ni ru lo i te nga te phile kum no ngi le kum no ngi shi em bet kum ni ki khon ni lam sa e ngi ju ekran hi kata kan meswa te ibak kersan te yong ngi yang ate bi pa yet i shedon ha kawai gadan ka jing sakri bi shi let i pa yet jing bak kersan yong ngate ngaso don man bet mangan le chata yo te nga pa dia nadu badang ret hi na nakayeng kasam ka jongi ndai nang ni na yeng jongi nang ki sipara bat imei ki dan nakawai ka jing sakri ki ba si elam ba yang ana du nang ret ma jangan tip ikan ba jisu kumno bang ya bandwai ya kata ngala adep tip let ha ngitip ru dan teng bang si ong ba ani da pilih pop pin boy be du job ngitip be anu dang ret kata ngala tip be kedan du job ka benang pitang sula le pop la boy be du job ya kata te na du dang ret hi
long ngala dap tep hi kanya kata ti kat bang adang ya nanti kumta ki snam long ngala dang jam chaka jing long samla pa dia chaka jing long samla ru ngalai kan du buon ki perlok mo ki balaya lam yanga banle jing syakari ai hang tu ru ngala sedang yo te ngala sedang yo bangan ya jan no ban ublei kan ti hang tu ngala sedang wan hi ki ai jing sutu ki bangala sedang banle jing syakari ru shawai tang ba klak ta ba yanga ha ti ki por kan ki bangale shawai ru tang ba ka penlong no pa dia ba manganga dei iwe ijat beriau ibang asyik pet bahaswa te ya no inu ki bayalam yang asyik pet bahaswa itu ila la ni em ba in la ya la dia te ban lat ki pop hindai yang ai wan batai da kumwe la dia pat dia ilong da kumwe ngasyik judge bahaya kata ngam pat la ban pediang no ba hang tu ho ya la dia ngaduai ngai ngapediang kita ki jing syakri ki jing hikai ki jing ai tang ba ngasyik pet shwa dia nang tu pa dia kan sepelong yang ba ngong itu ila haduk atu ila dangam jeliu ru hindai still idang liat bete long ya kapop impat la te ban kiar denga katu gidang sulong be kijing hikai kum tu kan long ngampat da sulong deep ha kita kijing hikai ngampat julet hiru ki counseling ki ngasulong betang na la dia hi te ban ong kata ka ban puli bible ye ru kata ru ngampat suthawi kita ingkin puli bible ban sedang kumnu ha kita ki pole ngan ong fi kong da puli bible lai ngasih kan mawai pastor molong danga kan mawai katu ngasih sabar kira ya dia nama danga pliat bible hana baki shi ong ma hana da fi kwa bo blei un kren fi sa pliat bit ka bible hana sa duai yang tu hana bo blei kwa pan kren fi hana sus kudo wi kum tu ki bo mo ni mesti long kum ta dia baki ngasih yo so tat hi hana da fi kwa bo blei fin tip te bo kren fi ngaru ngale we kum ta da duai mon ngam jutep ya ta bible ta lenong ka dekot ki ai ngam tep ngadang long zero bet ti haki por men changa shat bat hi ka bible ma ta mangale bet kum ta hi kum banga jutep kum ta hi ma baki shi ong le kum ta te ngaru apoi bet ban le kum ta ngasi kan ma pa dia men long bai ong pastor mo long pa dia ngasi sabur ki mana bar bele ngadai mangai tu itu banga shi le kum tu ti ka ka jingyat nanti pat ka jongangan poi no sa jingyat nanti ma kum no nga poi pa dia sa jing sakari kata kawai ka ba nga ong hin menya nga ong ba kersan ba marsen i hui kata ka de ka jikmen ba ayanga belai bai la pa shu belai te la pediang kata ka de ba ka ba ngala kemen ta ngam pen pau i ngam pen pau re i ga sapet nga ayu bet nga ong pangan pet chwa ngong em ngan numpat iyu re i ngan pet chwa i la hado kat nu te ben yai ne sedang ban iyu kum ta da dian kat ba iyu i she yu we thi yong an just sang i kum tu la le bi ki khot kata ka men sim jong ngaru kala kwa hi ban le na mai lai tu kana ba shi don praise and worship i kum ta i ngala so tenat nga so bang ngala kala kwa yang ngaru bangan le tang mahai tu ki banai be le ba kasan banai mi kat pelong pa de yang bangan poi le jing sakri ha ki benai telang nak ngambak lah kan kila mandai Oktober ni November kum tahi ha ita bang alet pada ibak kesan la kan det yang bang syukre la kakre bang to ngin let no ma taji syukri de ha kata kapor bang apoi ha jing syukri pada sathia marsen chong hi hata kita ki umat ngak stut ben nadu pasang praise and worship ki syutut be hadu bawai ka jing syukri ngam tep ka long kum no ka syuk ta be kan men sim jonga na mar bale ha ki ki por men chwaru ngasit let mo ki we jing sakri ba ki arwai kum ju hi kala long no kum ba ngala sedang ban kan mau yang itu ki por te ki ba na ma ki jing rwai ki long similar hi ki long ya seriam hi ka kta ba na mar bale bang ong ni ha ki ki por bang la let na tu itu ki por long ngala dari bang ang kam jeliu te dai ngala poi biang no shawe pa de te ha ki ki por pa dia ngadang mudur ba long kum ta kan mo ngandang yo ngandang yai kham ngam shu tang bang la long jengai no ha ki por kaspan poi biang pa dia beli bakan keta pa dia po bang let biang ka jing sakri ka keta biang nang tu ka kan mau biang ki ai baro na mga sit ong ba bang let ha kata ka we ka jing sakri si ni nga sit kwa jing sakri kum gini mo ki ba sit le sha praise and worship nang tu kayo ba te ngayo men sim ha ngasi ong kam tai ba kersan tu ani marsen le hatu ni nga so kemen kata ka men siam pimtep de ka kat no ka kemen namar bele ngayo biang ya ka tu ka bang kwa hi bang ate adu no ti kata te kata hi ka wei te dang adap nang tu pa dia namar ka wei ka de ba ngampat jui kan do pastor ngabun bang ngampat jui itu kan hang tu ngampat jui let hidup ban counseling ne ban
kasyupoy bet kam tu kasyuyat bet kam tu ngalet jeseng ngalet te kam tu ka kelak pensutenat yang kila dan ki kentian ru ki bakta ki bai yang ndai tama dan teng pat kadok kadang elek te bakadang elek pula kadok am teng long plet no dan teng pada ngatas se bakarsan ru te ngong kidang let nyok pi namar beli kata ru ngakwa bantas pada i ladang am let manga pada in long kumno te ti bakarsan ru hata kapor im ong hi re ngong ta sandia kadai bet ka sngi ba ngan haban chong that nang ta bang haban lum yeng namar manga bang tre business sama ngabut dukan mandi tu sat dia te hab de dukan ben tengok ngasan dia te kadai bet por terkam yeng la ayo ban lum yeng kan bang kelen ka pini mentah kasi tengah sobon kam kadon kawan ka jing so that te ka men siam bang ni nai le jeseng le terikam no pendap no sya ka kam ai namala sai pinum yo da ban tre kadon ki por bakalong tu tama da kilong tu pada ngaso tu ngaso long thli hai na jong tang bahai itu ipor pada ngamdakan ma tengok ni kalong pher ha kata kam siam bali bangam yo ban skap ek tian jong ublai ru dia kata kapor pada 2019 katu buat ngai fi bangalet iki Oktober number dia kata kapor la poi no 2020 pada la de ka lockdown te dah la poi ka lockdown nei hang tu te long myo syu ban jing sakri te keladang pentelot cu kan hatu kipor ten li ba kersan pada da poi sisi honde ila lihat kembali haji sakri te long tak mangi si khon si iu hi kan ila pen long jeseng e kom tu ngilai arwai ngilai e kom tu te once of 2021 ru kaju hi ting supet betang de ki YouTube e tama ban ong kata ka jing kata pade ha iu ka pher ka ba supet bet ha YouTube bat ka ba ngilat hi la ka jong pade ka pher kan kata kong te ha 2021 ru kaju hi ka dang lom tu ngathrai dang la yo ba ban pen long biang ni kan ka jing sakri ka dai ha 21 hi dai di sam ki brai trang hi oh namar ha dangam bakla manga ha u arpo 20 December somewhere kila sha balong jeseng tang ba khendiat ngut brio kila sedang ha December hare da poi biang pat ha 21 kadon hi kapor balat nyari ka sedang biang pat ka tukal lockdown pat tamba ka khlem ya jrong renga tharai shiteng snami e kamda dei e baro shisnem ho tengah try de kadai ha kat ko por bala sang long jing sakri biang te ha kitu ki por nga sang bayang bangan net kan bangan net jeseng le e kam tu te kelas dang biang wan ket ka jing pini kan du biang te kelas dang biang ban yo te saplas hang tu pada nga sayo baru kadai e na i bangayo i we i bayarap yang kan hatu ko por i Olivia te ngai kedua si Olivia pada yarap yang po pala jadi ling ba ka jing kedu jong iru ngalayo bon bhai ki e jing ai men sim ki jong iru kan kalong ni ngan ong kalong ka jing ni ngan ong kalong kadi ka jing lam ti jing pha jong blai hi kata te kadai hi ong thai ublai la trai te man persang nei ba kersan mentah penwan lam sadi Olivia ba po jing em jong kan long ba namar mangali ba kham e ba ban juwat ba ong ban pediang ni te ho nya tip bangi idon kam mo yu blay yu jisu bangin iu tamak pa e ha pada yang along ba kawi gade ka jing pen baptis mo na du kumbanga ong hi tu jing sakri men chak la ong yang pen baptis mot tedet tengam tre namar belai ngong bet apshwa up ya kapor ngong bet kum tahi te kata la long pending mo te ha tu kapor ha 2022 hi bang astang bani kan du Olivia la astang ban share yang ai tiang jong blai ai te ha tu ka astang man kata yang ngaru te ha tu pada baki ong ban sadon ka Bible school te hanta pada kala wan hangaru kan kala wan pasiau hanga bang ngadai thai ban net ini ka Bible school ka Bible ru ngam ju tip te ban iu kom luang ong bangan dup khamsan ngan dup tip ba namar bah ki tu ki por bangan duai ru ngan ong pi ngadwai ngam su stau ngadwai huri hura ba ka basu pelat ngam su tip namar bangan pat tip hi kitien ju play ban duai ru numpat nang hi mo kong dia tu por kawan hanga ngong ma de ban let Bible school te bangan kham champang mo ngan dup kham su thu ngan puli kom nu ngan yat kom nu handai ha ka por banang ni kong te ngan mut puli Bible ngan puli bet na bastang bet hab puli bet kom tu kan next chapter ngam tip kita ki mo baro ki kita ha Bible ru ngam tip dia dang la let hi ha po Bible school hi hang tu hi ngala stang ban ngam jelio astang ban so thu ni kong le bangali kendu pastor ni nganang hi thai pastor naman ngali te ngapat tip yang pastor i ai si be dak la let hi ka kam hi kan sabatai
Tenang tu hi kan ngadu banga syam hi banga le Bible school hi katahi kawai kadai ka jingker ku ba kan yang abo ublay lu ukta yang am kadai hi ling ba ka Bible school ka ka ban pelong yang aru hadu kan ni hi. long ka pelong if ba fin yai ne Hoi ban yai ne. otherwise ngila ban ong kum ne na do ka jinga lenti ka jong fi filatip yu try ka shulong ka sa ha ka jing tip pi pediang tang ba kam de ka jing pediang pura pat kadai be ka jing pediang ka balong be chiteng Kadai betat hadu anda dang la le Bible Bible school. Bible school fi pediang. Pediang Pakasyan nga damba klap ya wan lang sa Bible school. Ni ka di hadin hadin. Em ngheวันlang thì cái tao cái lông cũng tai mà thì nó đượcวันlockdown cũng tua thì đóวันlockdown cũng tua ngar mà sang telot makin jam sian thì sebab mình pilih Bible pada nang bahaya cũng tua mình chỉ sakri dum yo sipan len ani kata cái mesim ka nang tron ha thì wala kata lu din balap pui sondi cũng tua kikun kang pa ni pa milik responsive em tau khon ni leแต่ตลายเลยของตัวเสียหลับผู้เรียกับนักที่นุ่มเลยลองที่คนแพ้ป้ากันนี่ก็หมดนู้นบัตไตกันด้วยสุดท้ายอย่างเดียว Ya lah dia. อย่างละที่สุพรรณบัตไตกันด้วยกันตัวkan ni pun ngasih orangในผู้เรียกันนี่ผู้เรียรักตัวเองสุดท้ายชุดเดียดแต่kalau lองkontaที่ya sebab lองkonta pada em kadang penduduk jengkerman yang kata penduduk Mesir jangan dibeli lองpun diaแต่kalau ayat-ayat ke orang tua tadi empatแต่kata kajing em kajong ngaruh em hoi nglat tu por nglat pediang jisu ngatip udah ibu play ngatip bolak mat pop janga yang rei pat kajing em janga kalau mak pertai pat pat ngatip makan aru teh long ki berem em hoi kidon ka tu kan ni ki banga ngala man i ma kidon bagi we em ki long bagi lai situlun lang bagi pertai tu bai hoi te ngaruh ngasem pe kata ba aku tu por ngom be belong lagi we kini rai kami lei rai ngamang empat tip hai tin play tong rai ka biang bai ung ni ro ta lai ya tu tu ke lockdown ayat te sistem asnam untuk dia nak beli tak nak beli jing sakri ada jing sakri boleh beli jing sakri tu langsung telot langsung tu ha tak buat untuk bor sur te kedai pak dia tu yang ini kan ngah yang ni lah balik Bible school kilit upi nama bang langsung atlot mesti kuat ini beli Bible school kilit upi ngalayu dah kan ngalih bawan yang Sunday por sih beli Bible school kilit upi ni em setedir kadang berang kelas setedir kadang saya mali ayu tah te ngalap pun kenguk mana tuma angguk try pengasiam bat aduk balik Bible school kan kadang saya kata kecil punya kenduk dah ada song thu saya kecil buat yang tu mah Hebrew sahabat apa ketin yang beli kalau nggak pedang buat em khamnap ni kenduk awak lama nak setir dah masuk thu saya ketin yang beli yang tu maka dia ini kentian dah kata thu saya masuk saya kat barang ya iyo ije hikai kemudian pulih ketin beli nama sedang seduk syuk bukut kemudian pek hilong kita khot kemudian penyaham jadi kalau ai mesim yang langsung tenat dengan pulih ketin beliคำตั้มกับเป็นคนดุให้จีเอ็มกับจงงานเลยกับ Bible School ก็ได้จีไกยังหิ้วตลีกับพลังหากtu kata yo be hikai sih Ibrahim ada song tu syata kita ke umat ke pemik lah sang mik biang ya ke ngalakan mau biang ke ngalap yang terang bang akan mau tu kedai hak tu he kepala pihak sebenarnya ya ke em ke jangan aslian ya ke bukan jadoh ke jangan mesin tren kok ngam YouTube ke kita bukan jadoh ngam YouTube ke bukan jangan mesin ngam YouTube mesin berkuat ngam YouTube ke kita tak kauแต่kedai hak tu kan masuk sang yok buat ngam mesin berkuat bangan elek persyak bro ke bukan jadoh kan bangannya ini kan mengasuk tu ketaruh long ketaruh kedai ngaso tu kini ke kijing em mansu lalu sulung Kristen kumtu dalam pulih ke tinu beli ani telot phi do bor deh rek ngaso tu do malai school bang langsung tu teman pulih ke tinu beli tenang aibor ngah hadu mentah mener teh mengalong kum dia gede pa makin jong beli mangan ini bangalak menene bangalak melong mentah ni mengalong dari dalam deh dah ke tinu beli dalam deh lalu dia tenang lah Jadi kata hi ban ngai scam mo ublay haba uaya ke jingpen pau te mo hala usyakri long haba ai haba ublay uaya ke jingpen pau ban sedang ya ke Bible school ban ngajukan mau ya kan ka way mo jat ban namar ba fiat ho mo kay ka ba pelong ya fi kumne ka dei ka jihika ya po Bible school ban ngala ban ong ya ka jihikai ka ba buon ba ngi cover up ni cover lutte ya ka hapo Bible school at least ban school tho ba ka jingem jong Kristan ka lutte ban long ka ba kumno hot nyim ong e ba baro ki bawan ha Bible school ki yeng ki shakri hare ka banung kong do ka long ba
ngi hikai ki ka banung kong do gaji shakri ke chong fi ke dina la ka yeng pihap ban nang te ban shakri ya la ka yeng pihap nang ban shakri ban sharai ya la ka chong ka jing im mo gaji shakri la ni gaji sharai ka de nung kong ye ka yeng ka de ya la ka chong ka jing im bat haba kum ki brio ngi la nang ban shakri ban sharai ya kata em ka bo mod ye ki le kala nang ya be te shakman pila nang at least ki kali ki brio pila tip te ban chubab kabda de ka pulpit kabda de ka te ka rensan rapo yeng mani hring gange da pa pikendo iki parlo ki jopi pinang te ban ye tho ipi ye ki khamtam ban ye tho ye ki kei ka daw pa pipriang yo jisu lani kei ka daw mo ka ba penlong ye phi ba pinge ba udi ta ublei te ublei uba shisha ublei uba labat pen em pan ngange scam ngai ngo yo ublei na ka banta kata ka jingpen pau ma ka ba ublei u ai mo halo shakri ba sedang pat ya kani ka bible school hoi kam dei ka basuk na ka banta jong ngiro ga kan mau menshua em da i athu da i ong em nga she klumar kle te even mangi baro ba ya don ngi she perkhat saka bible school pan teh tip shu kaban log kam dei te ka basuk namar ba shwai ka bible school ngila don pat ya kani ka wei ka bible school hi ka bari da ka pareng ka ISOM hari ngi school tho akak tien pareng ki khana kim do bun namar ka de akak tien pareng ki kham duna kham shem jing e andre yong em hap ple da ka khasi namas ngi school tho la pen ya ka to ka ni pareng don kam shwa da ka khasi namar ki don ki student ki ba rung be direct sha ka pareng em ngilap ba kam don ka basic pat haki kimpat tip ru em da poi direct hapo ISOM ni na benta jong ki de ki struggle shisha te kum ta yong em sedang da ka khasi ong sedang da khasi takani ka oi ru pa dia so thau sedang kam de ka basuk Henry ka ngipun ko ngo pada da ka jingya kren la sedang pat la kha pat de ka kapotanet khasi bible school pat kum ta ka batch ka banung ko nga tharai nge don khat khandai ngut te kum ta ngiyo ka batch ka baar batch balai basau basan ban ri wanyo ngin sedang pat ya ka batch ka pra pan ga haban ogum ni tangki balawan ha ka potanet khasi bible school kitep bakadi ke namar ki bru ki bam pat wan ki numla ban sngo thu but haba pi wan ngan get ba pi sngo thu kat no kalong ka badon kam ban yo jing tip namar teng teng yo ikani ke jing batai manong le you and da don kam tang bala shule jeseng ngajong ho ngile ja jing eseng yo ikak tien jong blai Ade katu gak tien ka chong blai kade ka ba ai men se mingi ka ba pensan handai ban pensan hi ala de ban tip hi na kanong rem te hap hi ban let shakan ono ko banta lada de ba ni smart bible study te biang handai nganget na ka banta chong fi ki ba trei baro shita yo kam de basuk pakar shan fi le to ka por fi trei shapo clear yap dei oh te kam de ka basuk fin le bible study shan uiru te ka kade ka ba handai nganget Andrew bana Bible school ya pite la brush up ba. Pilate ba na doga ba sedang hadoga ba kot ban ngangai ba hadien jong kata la da kli ya firu piladon ya ka jubab. Pilate ya ka ka jinget ka jopi. Ngala ban ong bala da mda dei la da don Bible school dengan tharai ka jingem jopi tharai ka kala shaky mo kala longki jingmo. Tip yo kata ndang ni ko mo Kong mem le akum no pi pen baptis hadien ba filawan sha Bible school. Dang la jandap sundan hi. Okay, kamu fiyo aji hikai. La yo jing hikai shwa kan ka kas penlong yang mangan ko ngo no ti. Kam dei shu ban penlong do not mau kan pen ngasu thu utrai hi long kwa bet namar balai ka penlong yang bang kwa bet bangan dalong kristan ngakwa bet banlong pure bet te. Sisin bang la yu ngakwa bet ngam kwa pada bangan long paidien biang kan. Nah takadau blai kas pen bet yang bangan sang namar blai bang ong ngakwa sisin bang la IT ngan IT bet nadu men siam ben. Tek perlong bet hadu bangan dala yo bagi jing. Namar bang ka jihi kai jong ka jing pen baptis ngim ju ai hashwa. Mi ai shwa ban kut no hi. Kenang ba ki ba yo ya ka jihi kai ma pi pan. oh mengaruh klet men tu ta te hadien nang tua bai pastor pen i ba long kam de man le cha ông chun baptis pen i tu po yo ne slai lai mo long kam man kha pat ma long pat kha pat mi i ta kai ma jong blai tung tai ông hap an le mo pastor tai ông hap te sap ngam tang ngak loi ban le ta
Teh tu kadi tang hadin si benai. Oh, tang hadin Tang hadin si shibna benai. flashin pada kurang jing pun Ni sile si pok boys teh. oh bah tu ki por Hagi tu ki por am kong por ba ilet I ba karshan ru te nga ngampat let ya tu por nga ngai fi. Ti hagi tu por ba ilet chaka jing pen baptes ngaru am ngalak kwa ngalak kali ngong pinit ban no. Ngalak kali hite I ngong pinit ban no henre ngaru ngalak kwa ken mangan let lang tamang ngam pen pau pa de I. Te ini ru I kamewer hiru yang ah. kadon ka jinglong mo ban ong ba ang flower je seng pi klem patre tu mo Ora pen bor yu ma. yo shulong ka jing pen bon dei ai ngo pa diu blay em ya ka long yen ka jong fi te ya ka ei ka ba pi long te pan nga ngai scam te ba ki briu ru em ki long jing ker khu shi sha te but mo nga ni thu fi em man ki yen ka bang ngi rung lani even ki tu ki balawan hapo studio ro ne baro hakabakut nga teng asngo kumbani bale advertisement Bible school ne kum no tamba em kam dei namar baro hi gidei shisha ki balapas kila enroll yala di kila graduate but baro ki ai ya ka jingpla bakiong baka Bible school ka along shisha ka jingkerku but adin kata nga sapoi pada bon ong haba kalong ka jingkerku te ten le yula da advertise ro kalong ka badei te namar ba lada fidonia ka jing tip ka baduna mo nakaktiin nga chong play nile ayu ya Bible school ni klem hikai ya fi kai ka basniu ni hikai ya fi ya ka badai nakaktiin nga chong play ni klem hikai baklai ro fi bangi ong lada fi sngo tho fi bak fi phim sngo tho wan ban kali hado man tai ki students ngi aya ka lat mo lada fi don doubt ki jing kali lada fi don kadu kanu wan kendo kali te khnang bangi laban pen shai ke hanre ka bakut te ka sa hafi ken ya ka bafin pediang lani fi kentat ya ka kamram go jongi ka de bangin hikai bat andriu bunai ka hero ngin barokoi ka bible tengin umbla are ngangai kumba piong barokoi ka kitab jing pen pau klem la ban hikai are la hikai pat ki badai kimat mo kumnyo tuli ki balang nang ta ka beneng bat khando dei nang ta kum tangi lak ta hi ka tu ka ni tuli ki mat hare ka basdang hi tenga nget ki stang ra ka jing pen im kumno ba ngi pediang yu jisu ka ba Bible school ka debit kata ka first class ka jongka ka debit na ka jing pen im namar ngi kwa babaro ki bawan hang tu ki ni opediang ya uji su Christ bakin sngo thu pat kei pat ya ka reaction ka jongfi long na ka yeng pat long mo ka nang kong pi ong ba kim ya kren kim khana shu hari kum no pat ka jinya dei ka jongfi menta pat Cái gì đây mình ta phát tức là ba là không số nào chịu bạn lòng là xem người y ba chỉ là không sao nhã chịu bạn thế như chịu cái gì đông của xem phong những cái nhưng mà kata ro lòng ba tăng được đừng như cái khép mới đây tông khổ như cái khép cái ba lòng cái bang hấp mình keren keren beli kata tak kalau kita mah lagi aduh mentah ro teman lagi don bagi por bang kaman keren kita temot kaya beli Này xin hadon gini kita bang haman keren kata kalau apel kata ka long hi pat kata ngim dei hiro bas ngoi ei ngide ban buram yaki namar ba makiru kidon halaka jonga benta but pihak ban ngau tho yala di kala shimpor ye pi kat no bafin poi ban nget yala di ban IT yala di te hau jisu kumi memma kala shimpor bahate ye fi Denam dei na do dang samla pila tip tes pang jisu pila le hare ka shimpor fi ban pediang ban pan baptis ka shimpor fi tengi ha ban per khadro ha ka ju garukom ngimla ban ong bet ba kiwe kin long bet ha ka ju garukom menta te teng ngi shedon tu ka sim kerke em ba ngi kwa bet ha bang ai gospel kamut kidi ban pediang no kam long per khat choy la di se pi gospel but pi pediang se klem pediang em pi ro te pila pen shat yu tu pastor pila yu bahate te kumno pan menta pi kimi lenti ngi don sha de nem de sim teng ki parlok ki ba fia trailang mo ki staff ka ba pi don teng pi kwa ne em ba marsen ai gospel em ki di ban pediang no don be te tu men sim te lada suppose kim pediang pi don be tu men sim dom la ne jing yu bana war bele ba kim pediang re ngashi ong teng ha par khat ela dia pan kumno nga pediang yu try de nem de namar Cái mà ngang là julong không ta tadi kan ketua đây balik bersekolah itu bersekolah kham tip hai ka khtian am ta kham tip hai ka khtian thì là đi qua ba ban im cái em kum tua te na pe ki bi ba kim kum tua padam long kham tam
Imam mah mga it semua office ni dia melong ta melong ta im long tu am là sedang man bitar là sedang man khuslai là sedang man long man dom riang ta ke jing em long an luki te ngalong we kom ta be aduh ini te yang ni ti shot luki be ngong ta tengah pat ong ju sat ping kra kra ke awal kom ta te ai ngoi tra pat de ma yo ke jing hikai ma ma ke tin yang bele tu hebrew khat ar ma ngi man khmi su trai nong penlong nong pencenai macam ni kan. Tadi nang yuk beli tu ya tu khot nong tu berkat nong kamdi su pengan pe iwe. Jadi be bangan fokus be tang su jisu be. Ma penlong nga kamdi ma pencenai nga kamdi nganget ini. Dan dulu pengalong kum ta pat em ngajak lut kita berkat. Kita kijing kuslai kita kijing pe kita kijing tom riang ngajak lut tang ngalong pale ke men siam ta. Ya kan i baklang su tu hai be i kijing tu nang su tu hai be. Ti la diru ke men siam suk. Iwe ru kong tai kata kayo jika ya kena kataru Kalong dangi perkat mo kalong ka ktien cho blei te kala hikai lut te yangi fisgo tho em long ngim da dan kap than de ban phai shani ne phai shate ne la dangi phai shi sha kum ki khon ki jong blei ke nga chuang ye kani go wei te kum ki me ki pa mo kum ki me ki pa kham tam hakini ki sngi ngi khuslai palat na ka banta ki khon dei nam dei but hakawai ka ruko pa ngi haban ong ki khon ro teng teng em kita pher si siapa ra kiri gisngi gipor la fin ngam tip na ki yo ya ki ji kai gen ka ji kai ka ba pher ki tip khamba ma ki I khulung iba si pos nem la ne mong khulung mo khna si pos nem la ne khat ar khat lai snem la thara ki tip mobile khamba ban ya ngi dei nam dei ya kata ngapet hayeng la jong ro ka ju hi mdei tang ya kata even la da pi perkhat ya ki news ro ka ek ba ja par thai ki khamte ba ma ki de ban yang ite bat ngim tip teng teng ke ka ban lam ya ki shakanu ka benta te kum ki kmi ki pa teng teng ki don ki kmi ki pa shooting ben benta ki khon nga shi ong ka tu ka jingteng kanu pon poi rengi shono namar ka tu ka jingteng pada mo ki ong wan rapat ka panic attack nang tawan rapat ka depression namar belai bala shooting bet te lada pisu pelaj bet ye kiro kata haro mlongi re kei ka babhado pat kalong ngin phai ka tinu blai ke ngange kataru kawe himokong na benta ki khon te ani long kala bas pelate namar bakila ayo na do dangret kan kumbayang yala dia te ngam dayo bha na do dangret kat nu ka jing kemen pat dia baki khon pat dia ki poi bet ha ka jing sakri ko ba byang tam nganda ong kata kan kong long ki khon ru am ani kila kham sam phang bang asit pet ngasi compare la dia men chwa por badang ret ila dia ngalong kum tu ngala compare sabat ki khon pat dia ani ngong ani ki khon hadu kat ni wat la ki dang ret ru te wang ani nga ai ngo si sha pi u blai te ko bomot ki yo te ya ka tinu blai na do dangret but kum ka yeng ro long phim don kam ban pe shono lada pi kwa ban tip kum no ban sumari ki khon ri ki khon plate ya ka tinu blai nem lada fi don kam kum no ban snengi ki khon plate ya ka tin ka jong blai te teng ki khon ki ya bakalaro ngange ni snengi ki hanre habang sneng ro ngim sneng sho tang da ki ktien ki ba ngitip na ki riu temen ngim sneng sho ngim gala ba no ngim sneng sho tang kung bangi sha sneng la di ki khon man ta hap sneng na ktien blai namar la da pimpin hi gum ta em ka bomot ngi thep ya ka jing shep tieng blai ha ka jing em ka jong ki ken ka bomot shwa bakin le ke dang hakini ki sngi ngadang hikaya po bible school mo bonsen fikli ke shep tieng blai shep tieng buram yu blai kamot kum no te msgo tho te bonsen te ngadang ong ye ki shep tieng buram yu blai ka bomot shwa ba phin le ka no pi perkhat ken ba hato kani kadei ka badei ne kalong ka bamdei ken na ka ktien blai umdei na ka ktien brio te katai kan wan rai ka jing shep tieng buram yu blai ken hareng kamot re ba pi shep tieng yu blai ban le suggesting ne ban duai pi khnyo kata tambe jing shep tieng blai ka jing shep tieng blai ka bamot ban le ya kano ka pop ka bu jing kali de ya fi ban ong ba dale kani tiplong nam no blai stana ka ktien blai ka ong ne kam ya thu habang ibu first ya ka ktien ka jong blai ya ha ka jing em ka jongi ka bamot ka jing shep tieng blai ka don but kum ka long yeng ro mo ka jing kan tu ka long bet bu shwa ya ka ktien ka jong blai te bu shwa yu blai ha khamat but kata ka ba fi filale kum ka yeng te dei namar kata ka dau
Mafi ba kershan, mafi kong mem mo, bat kum jo ki khon. Dei namar kata bafi ya rengkat-rengkat. Pe ki khon ro kim pen wat lada. Ping ngam ju ong ya kane ba ki khon dangre dang he. Likidon ki khon ado dangre ro si sen da ki nong ba ngam tre kumon ngam tre. Kadai num dei. No ngam tre te ngam tre. Handre aingo pat yo blei ba fila ban yalam pat ya ki. Bat ban bitin lenti ei pat ya ka chingem ke jong ki. Dang doni ei pat ba fin ya thu pat. Ya ka jing pla mo le se nga ngam tip ra ban keli. Re fi don pat ban ya thu ke ei ka bau trai le ka chingem ke jong fi. Le ni ka kamba le ni kano. Kamba boleh cik em jangan te kue sungguh ke cing pen em ya ke cing ke cing play ke cing pen mai ke cing em jangan ngam ju mundur dah mengan long ni dan mentah ni ke video ko ni ru pa ju mundur sawai ru ke we di nam tak kon ru ke cing bang ayo ini kon lain kon ke cing ku ke ba boleh syaw la ku te yang apa di kurum jangan kan nakaliang jong ngaruk kong ani ngan ong kijing kerku jong ublei lite ngan ong wat ka kapor ka bang empat pediang ruam ngabun ba kijing kerku ki ba ublei kan mentale kat no tam mo bangila sakri le ublei kijing kerku na kapor kat bangale ka kam ruam kamut ka biang bete nga sutu sisa ani ublei sisa te ayu sisa te nga long ni ngan ong kum no ngam nang su ni yuru namar kat bangale ki ru am long ki biang bete ki biang bet hadu mentaru kan But ke ka ba fi kwa ban ong pat long ka ba fi don ban ong te. Bakat ta ka jing kerku long ke ka ba hakmat do ka ba ngi haban sngau thu ha ka jing im. Bangi di ban le ka ke ka ba nung kong do ka ba ngi haban sngau thu. ke wangi sung thu kong kelong ba nyaman ya mungkin boleh ke cing em namar ba kenapa ngin lat ke cing pensoy dah ke cing pensoy kan wan tamang ngila ba ngile persya ba ken te la da ngim puli ke tien jong boleh la ngim yamin on puli ke tien jong boleh la ngim long thli an temo ke bor man kesuk ate man let don bor ke cing em jong ngi kan te ba long tang su il dia long kat kun jing yan ti mo hawa te mata lais nam sos nan ngasong thu ya kata kan ngasong thu ini boleh ketuan tu ko lockdown ke dei nam ta jong ngai trai ban perang yang ada ngala em ke jing em kum tu ngasong thu pat ngalok langit yu jisu ndai ba kata ke jing em pat long ba ka perthai te da ngam long kum tu ngasong thu ra pat dari mata bang angu trai pat long ba ing ba go school kala pen shai ke jing em jong ngai cuma khat ke jong ngai kala pen so thu ngam pulih ke tin boleh ngala smart man pulih ba ngala so thu ngala smart Menta ban hikai ro ngai fila la te gi khon. cái rồi là thầm Bom syai la ka jo ka ye fila la ba. Da ki keli menta ban ong. Kamu de yu kamu fila te ban juba pinum ong so. Em nai pe ka to pe. cái kepala dia cái mau ning ko tapi mata thot bon gi khon tu ru ngai set long man la kamiet cho bang thiam tu ngi chi pelong ji loi tu ngi chi pulien la ki khot bo bai bo le tu te ngai set ai ki bagian pulien dan ka tu ne te dak la pulien ngap long hai kai son ta ngap tai son ngi jemut jeng tu kolong kom ta te no kila song thu ke jemut long bagian pulien kam selam syuk bagian mau long kila kan mau kan la loi ban nom rai si tu ke bai bol was e ro Fi doni fi pat ke ka so thu khmat. Kum ju kum bi ba kershan la ne dang doni pat ban ban rap. em ngakwa hi ban kran khandiat mo kong namar dala adap ka bible school ru ho ngila yat biang mo lakut ke bible school ani ngaso ani ngala ajnga biang tawang em ngadon kam hi bangan ye kendu e pastor kidan kaun ben ka counseling namar haga jing em brio mo kat bangi dang yat kijing pensoi kidang buon namar bangashi asngau mensuar biksi ong lada pila IT hi la dia met ban men siam am kijing pensoi kidang buon tabang ngala suthu sisa mo hala dia dang la ayat la dia ru am ngala suthu ni kiding pen kyang ru kila buon long kata kam dei syu pada hakaliang jong kayeng kasam kan kadai pada hakakam ka jam ka bangatrai ni kibun ka bangashi i ngalong no kum bangakum judge ru te teng ngoni teng kapenwan yang ni ngala kum judge no itu in long kum ta te what in la kata long de la dei makana para besakri ru te kidan be hi jing duna te yala dia ru asu thu ba kadang buon ba kijing bakalaru ka jing yat enti ka jonga kan tang ba ngasu thu pada
long kawan bet pada man sim jonga bang la tip yu trai pada am ngamde ban em tang ade ban pan map no te kawan ben ani kam de ka basuk pada ban ong ban im jing im kristan kan ban ong ban num le shu ki e kin dan bet hi tang ba long ki ba he ki ba kraw te kin num long shu hi ki badet baria te ki don bet kin wan bet pi ki jing pen shoy Ban ngi haban pan ma be ban kasi te. man la ka Ngaju hikai ya kata te ngaju ong kum ki briu ngi don be. Teng ngam ong ka jingkela ka bamot. Ka jingkela ka bamot jingka arsen ngam ong. Ka jingka arsen ka long ba piladep. Ngi haka sen ba dong kong ila pediang yu jisu kumunong penem ulari utrai nong penem jongi. Tambang ngi hap so kum ki briu ngi don be kalat ka jing bakla shade shatai. Bat ngaju ong ba ngi don kam te man kapor habang ngi wan hakma joblei. Ba munum ong patrai map iki pop namang ngi so ulada map iki pop jongi. Henry try ngatip nga yaj borok sisi galenti ngadon kejing bakla hagne yang tai lani ngakum keren lani ngapususi map bat kata kam dei hado bandakut kejing duai nga ngijuong bakata kadi banok hakswa bangi wan hakmat jonglei shwa bangi duai kamon ngi habanong nama kum kibreng ngi don mo kum ba fi ong mo pi yes ngi don bete ban ngi haban penbet yala ka jong ka jingem man la kasngi bat utrai ngimla banong janai haka oite man kasngi bat sngau tanat ban yo sngau ba pisngau tho te ya kata ki babon ba am teng mla ban so tho ban jinjara ban so tho ngam ong bangi long pop ngam ong bangi le pop ro kam dei henry teng le se ngakren kor ngapususi inu te kata kum ki banget nget bangi don gide ban don te om tasi ngala kum kren kor but teng ngimla iru ban lait denem de haka kam ka jam wat ladangi shakri yo blay rote teng lada donjing bakla te dom hi but piap hi ban kren abad badi ban kren hap pi ke jingim kristan kambut ban shulong be jai kambut lada bakla saba baklaro oke to lei kamla ade ban long lada file kumta em kambut ka perthai jong fi la kala kongpong kadai nem dei kamta mo fi batre kamla jong fi so tho ba ma fi batre office ro fi so tho ki batre hapo jong fi de lada pinchu jai be em kamot kini te kinumwan shukai fi ong wara ka to ka file pi jai sa em to ka file te fi sta yo rompoi kamot pi hap hi te tabangi hap so tho ba ke baro pat kamot baro ka ka pop fi nyimla ban chu mud dor be pop te dangi long kum ta em kamot nginum la ban pen kesan ya ladi hakma jong play nginum la ban mapat ya ladi nginum la ban so nginum san kai ka bangamut ban ong nginum san hiro akak tin jong play hari kum ba fi ong pan mo fi mo kum kibru ngi don jing bakla hari ngi so tho every time habawan hakma jong play ong try me yo I ga jing duna mem tho me de ublay uba map kata ka de betang mo fi ublay pat na ma phimla ai ban chuli pan map no bru man ka singi na bar ba kum bang ong mo ikren tamba ngange bro ba ki brio ro ki de ban so tho ya kata ka jing long kristan ka jing kala ka bomot ka jing khapat kamot repat bar chulong jai be bar chulong be lei namar teng ka lei te kare nam dei na Mang wat tu beli kanang ke. oh lanyo to bale Pengmap le sile bagi ju. kadai kata lanyo ko bale khanang lang ngas ngo tanat mo habangi ya keren bat fi gum ne bat ngange scam ki brio ro mo haba ki sngap lani kin pe yang ni ko program ka long ka jing ku bat kham ta me haba phi tho e ka jing ya lenti ka jong fi te mlaban mudur tang hakini ki katu kat ni snem haus nem arajar khat khandai arpo lockdown arfu wei rodang lockdown siteng siliang arfu araflai arfu samanta arfu san rodang siteng senem habanga shong bat phi bat habanga pet bat khamta me phi ong gumne phi ong ba phim tip ya kaktin ublai mo phim pat ju tip te ya kaktin ublai pat jukta bible tip phi plet ini ti ya thu be ba plet khabrap khamat jukta ong to la tip ba kershan phi ong ba phile phim tip e ro em hare ngamla ban mudur nadu mene ba shong hang ni phila kot kat no tali shu ki du khot de ban ong ba kata ka ong kum ta kata ko ong kum ta te kani ka pen I ya ka jing IT lot ka jong fi bat mdei tang kata hare ka pen I ro ba don kam yang I habangi ong ya lade bangi dei ki khon kristan ngi haban tip ya ka tin ka jong play ngi haban tip ke ba ka ya tho ingi ke ka jing kular ban ngange ba ka dei kata hiro ka ba la yarap ya fi bat kham tam ka bible school kala yarap shibun
Namar Bible school te nganget dan lawan hayeng pi habban brush up. Bakarshan pi wantang sisa tade. Pili pi bam si sen bam, pi pule pat baro shita yo. Hari pila ya le baha para po Bible school. Habang apo iban ya kran cheka Bible school. Ngastonat romo ban pentip shofi ba lada piro na pneng jong fi mo ki ba pet yangi hakani ka por pi ko ban enroll ya di hakani ka Bible school jong ka potanet ka ba dei hakak tien khasi pila bandai manu pila bandai kena samla lani pin ong ala arang ba nganget ba piro pila arang ba kidi laingot ki khon bat pimla ban ai daw na mar ba mangi mentali le ngidon ba ki shift ki timing la ki jong hakaba ubo ong ngamlat mensiru ula ban wan step ubo ngamlat step wan mensingi ubo ngamlat baro steyo wan si saja ya ka ban tip khamba ya ka tin ka jong ble mde ban le ai re ban tip pat khamba ya ka tin ka jong ble bat la da piong arang ba than ro mde le mo ngiyo nga kan ma man last batch ngiyo ki ba du nyo pos nem kerta ban ngai ngo yo ble sa shi sen na ka ban ta jong fi ar ngo ba ka long yen ka jong fi ka ban kong fi kloy ban kren ya la de kam de ka basuk kumbang ong yu pi hot nganget hakani ka program ni fi klem ya tholut baro ka jingya sham ka jong fi ka wei pa ka wei ka singi hari ngate ba kersham kong mem ba hadien ba fil apdiang yo try kham tam na ka banta jong fi kanum de ka basuk te each and every day ka wei pa ka wei ka singi ka ba fi fila ya ka wei pa ka wei ka singi ka ba fi ya sharum shaneng shani shatai ka khlam de ka basuk menta te kala asuk kala biang ai ngo yo blai bat ngi scam ba ki baro ro kin sanang biang utrai utip khamba but tutip yang ni ka wei ba utrai ukwa hi ba baro ngin yo pdiang yo Jesus Christ u ya baro nganget ma fi fin kham su thu khamba namar fi klem poi perkhat te andre utrai ula jet yo fi today lada don na pdeng jo fi ki bo ong ba utrai klem jet yang ban pen em te kam de lada utrai ula jet yo fi bam tip yo Jesus Christ ban pen em lada utrai ula jet yo fi nganget bo yo fi ro jet ban ngi kwa ban ai min sim na ka banta jong fi ro Ujisu udan hajan jong fi kadai ya fi ba pin kener ba pin khot yo u ba pin pediang yo u haka jing em go jong fi ek palat yo fi ula yap ro na ka benta jong fi bat la sho yo u la sempat yo u ka jing mong ka ba ula shim haka met kadai namar ba ula yang abat yo fi bat la tep ro yo u bat ken ma ba udei pat ublei ubala mi pat dan sho hang tu hapo jing tep re udei ublei ubala mi pat bat ka jing mi pat ka jong o kadai ka jing mi pat jong ka jing job bat ngin leit ban duai ka di ka pon ngim jupun kot ka program ka jong imo kham do bo jing duai na ka banta ki bru ngi tep ki babon ki bru ki dan kami ka jing duai ha ka ni ka swing ngin leit ban duai bat ka jing duai ka jong i ka long ka jing pen em ni kwa ba ki bru kin yo mat ya ka jing pen em ni kwa ba ki bru kin yo mat ya ka jing pelat ba ublei un kta hoi nga pi ni ngi shong ngim tep hai tu ngi leit ban duai ba ublei un da kta ya ki bru but ba ki bru ro kin sha skor no te kim pen e shu mo kinum pen e shu ya ka donot ka jong ki re kin pediang no yo Jesus Christ kam de ka jing pen kalanyam hare ka de ba kin pediang yo Jesus ban sgo tho bau Jesus de try jo ka jing em bau Jesus de try jong ki but ngin duai ro la da don ba pedeng ba pang ba stom na preng jo fi ngin duai ro bau try pen kya fi ngi le ban duai ka ni ko po Tribe ni wan khama jome ablay jonga haka kerteng ke jong Jesus Christ. Ni wan kenya tribe ban ai ngoi me tribe ta kani ka por kenya blay. Ni wan ban ai ngoi me tribe. Ka jinga kren haka ni ka por ka jing pla tribe ka rat pagani ka yeng ka don ban ai ablay jonga. Kay ka bangila yos ngo try ka long shisha ka jingker khu try ka ni ka pen i ba meda e shisha try ka ni ka long yeng mela e ba kershani kong me mela pen em ke je ki try chi su be but a try chi su ki bobon a try ka rat kidang don hakata ablay jonga ba ki patip yemi ki pat i thu mi ki pat pediang yemi ko mu try bu long pen em adwai ka ni ka por ablay jonga ba men pen em a try men pen em ye ki long yeng men pen em ye ki long kpa men pen em ye ki long kme ken chisu be ada dwai try jisu haga kerteng ga jong jisu ba kita ki sarau ki batap ki khmat ba kita ki batap ki khmat bru kin da hap no ga ni ka por ngada dwai ga jing pelat ka jong me try ngada dwai ken ya try jisu be try me tep khamba try ba men pen em ki bru try ki ba me mela
Jeda blay ngada duai kenya try kerat ba try ki brio ki ba yos ngau ya kani ka program ki brio wa try ki yo ban jikta try jisu kin pai shame kenya blay chonga ngada duai ba men le iki kamba ha ka jingem ka chong ki ya blay chonga men penem kenya try jisu be ya ka long yeng a try jisu be o jong ki brio ki jong i ken jisu ngada duai ro kani ka pora try la da don na preng jong i try ki ba don na preng ka jingpang ka jingstom ki ya lamba ki jing e ki ya lamba ka jing jar jo ka jing em blay jonga dei ma meu blay bo pen kya try kra ha ka kerteng ga jo chisu nga kren ni ki jing pang ka jing stom ka kan ria ha ka kerteng ga jo chisu nga kren ni kita ki bor jo ka jing dom ka kin pelat ka bor jong jing dom kan dan lat kan dan lenti try being adwai ka kerteng ga jong chisu ye ka jing pelai luoi ka jo me adwai ye ka jing pen kya ka jo me try chisu be try ka jing pen kya ka jo me ka da tuai ka met ka jong ki try la da don na preng jong ki ya preng ki jing yele jo ka jing em try me de blai men ye shem kat kum ka jing don kam ka jong ki ken try chisu be ba men pelai do iki ya blai jong a shim ti ma me try chisu ye ki khon ki jo me ka ni ka por try ka ba try me de blai u ba ha try me de blai be sen e but me de ro blai try ka ro ba tap try chisu be de ka jing e try ya ngoi me try chisu be ka ni ka por ka nya blai jong a ka por ka ba kor do ra blai jong a ka por ke nya try jisu be pandon ha ka jing do ring kat ka chomi ka por ke nya try ka na balong ka jing ker ku ken ka buram ya isha me baro try jisu be na bangi pani ki ne baro na jisu kris balong try jong you know penem jong ni ken thank jisu we dwai amen amen